Paralog hakan ika video ngapan EFI yakan ika jaka ti kan ika jaka kadai ka warau kabadan sini sapo sobar sejan Bangladesh ti ka jaka ti kalong ka basyet bahas ni PE yakan ika paralog baki dang emot banya sum banya jingi hani ka pung ti ka sini kalong ka bakhui bah kini kibre ki ba PE hani kide ki ba wan kai so tanat sini ti kini ki yeng ni kide kiten pila ban wan sa kai ha kini kiten ti ka dor ngam thrai kan long ka barab kala ban deh ka dor ka babit mah nalor ka jaka ka long ka jaka ka ba itnat ti ka don shu shu sakajing pas so tanat pade da ka ba pila ban song ling ti ka dor ban song ling ro kam long ka baram kila bu hi ka dor ka babit mah namba boro kila ban ya syong kini ka jingking ni ti ka long ka jingking ba itnat shan parlong ani thu ye phi ba ka talong jong ka ni ka wa ka de ka ba wan na po rangai na po mau kodok ba na thain so ra ti ki tu chen tangkan ni hi parlong an pen kut no ya ka ni ka video kubre sibun ya ka jing pe jong phi bat skau ba ban like bat ban share ya ka ni ka video bat kum juru ya ki badang thamai so ba ban subscribe